Khublei shibun ïa phi ki paralok ki wa peit ïa u New PK28 Production. Heini por em i u ma Kermi, u man uwi na ki driver local taxi, wa man ki por ki wa ei ki jingsneng ki jingkyntu ïa ki nongshong shnong yong ka Ri Lum Jaiñtia. Te ma Kermi, ka i ka khubor ka u em phi u ei hei jingïatoh wa kani ka election MDC 2025? Ka step u suk ko kmen ïa phi. Te kwah u ei khublei leh ïa ki lok ïa ki jor wa u sngewbha phi wa u ïa like, share bad comment ha uni u channel PK28 Production. To hei jingïatoh wa katu ka wa kylli phi sar, te nga kwah u buh ka jingkyrpad ni bynta ki lok ki jor ki yong i wa u kylla thiah u kylla dem. Mhoi de u shah ïalam bakla i, mhoi de u shah pynbeit i ha kitu ki snem ki da dep. Ïoh luti ha leh ha u snem 2025 wa u kylla thiah u kylla dem i, wa mhoi u shah pynbeit i, wa mhoi u shah ïalam bakla i ha kate ka poisa. Kwah ka poisa toh man ka nongpynsih, ka poisa toh ka nongpynjot, u poi leh sha ka jingïalam bakla i. Te kat wa kam te, te kwah u khot, kwah u pynap u pynsñiaw ïa phi. Te to kylla thiah kylla dem, mlien noh ki kitu ki por ki da dep ki wa shah ïalam bakla i ha ka poisa ka poilaiñ. Te kat wa kam te, te mut naduh myntu ka sngi haduh u poi ha ka 21 tarik. Dep ni te ïa u ei ïa kate ka muhor ksiar ka yong i wa em ka hok ka bynta ka yong i ka u toh wa u thap i. Te dep ni te mhoi u shim phi ïa kate ka poisa ka poilaiñ. Sien na lai i li thap i te ka vote, thap dei mynsiem i wa khuid, thap dei mynsiem i wym em kawon kawon ka jia kate ka jingthoh bria. Khnang ïa u ku ka jaitbru ka yong i, khnang ïa u ku ka constituency ka yong i, khnang ïa u ku leh ka Bri Hynñiewtrep. Lada i hi shah ïalam bakla ha kate poisa i share tal kamni bad shah khum shah teh i. Em kate ka mynsiem kate ka ri ka yong i ka u laitluid. Bun sien ong ki toh, ton thuh ïa kate ki lad ki luti ïa u lait ka ri ka yong i khlem kate ka jingteh mraw. Te nga kyrpad o ïa phi ïa ki lok ïa ki jor ki man bei ki man pa, wa sngewbha phi ham shah ïalam bakla ha kate ka poisa ka wa 100, 200, kate ka 1000, 2000. Mkot mkdang phi ka waroh 5 snem. Lada i hi i bru i sa thuh i, ei i kata ka muhor ksiar ka yong i, u la li chon i, ka ri ka yong i leh laitluid ko. Ka ri ka yong i leh mut ym em kata ka jingteh mraw. Te nga na kata ka liang ka yong nga, ym kwah hi leh wa u klam pynslem. Te nga kyrpad ïa phi waroh ka constituency ka yong i waroh hi hapoh ka Meghalaya ka yong i wa toh wa u kylla thiah kylla dem i, um hoi de wa u ngop i ha katai ka 1000, 2000 lane ha katai ka 10,000 lane ha katai ka 5,000. Ka muhor ksiar ngi toh ka wi don hi ka shympriah kti ka wa u chon i toh hatai u budam yong ka symbol. Ka symbol ka yong i um tip jar jar ha katai ka symbol ka yong nga ka yong phi. Te kyrpad te kyrpon ïa phi wa u jied phi ïa kata ka nongrim ka wa skhem. Ha ka 21 tarik, lada em kiwon kiwon ki party lane ki nongwah ki nongnein ki wat ka daw ïa phi ïa ka poisa ka poilaiñ, ong lok ngam em kam kani poisa. Te chim nga, chim nga cha phi. Te nga u lai ka hok ka yong nga toh ka wi don hi ka shympriah kti ka u chon ha katai ka symbol. Khnang wat ka ri ka yong i, ka constituency ka yong i, ka Bri Hynñiewtrep ka yong i, ïa u man ka ri ka u laitluid. Kat wa kam te, na ka liang yong nga ngam kwah de u klam phi shibun kyntien, te duh ni kyntien wa khajiak, ei khublei phi waroh. Ka Bri Hynñiewtrep wa u ïa chon ni ha kata ka sngi ha ka 21 tarik, u lai toh dei mynsiem i wa khuid khlem em jingthoh bria iwon iwon.